kat ba ka jela ka pen khre bat order de ki cake ki jing bam thiang na ka benta ka ni ka Christmas na ka liang UMLA ka Shillong South ba Shanbor Shulai Pan ula lumlut ya ki baduk na ki baduk tam bat sam da ki song mar bam sha kumba sispa san poteli ki long hieng haringkat ka jingdon lang ki nong yelam shnong nong yelam niam bat kumju ki nong ket kam ka MCIC South Shillong uba Shanbor hakani ka sngi ula samru da ka baiki mar 8,000 tengka nangta mar shiberni red ukhaw udai ki phanyang bat ki wei ki mar pam habakran hakani ka sngi uba Shanbor ulaong ba ushim kani ka senjam ka dei namar ukwa ba ki nong shong shnong wat la ki duk ki dei banyo lang ban le kamen Christmas Kejingman kebangi rakhe ya kata kejingwan long bril jong long plim jing tra jing jisu baklam kata kalong lenoi ya kana ga jing celebrate kejungi ya hakan kapuan di jam kejing dwai ban kan mau ki kintian no isaya no thu lu pau bong tu hikai tu kuntu tu kan pang patu kushan ya ki badok ki batoi ni da kane ka jinggut di jam lang hakaburong ka bakraw jong play ban kepat ya ke jingdon dekat jungu hagan ka kang bapang ka ba iba sonbor isakri yau pai ba hagan constituency jungi bangi dwai na ka banta jungi riwe piwe ba nginang bit nginang biang nginang la ya ka ti ka mon ti ka diang ban krishan na ka banta ka kang bapang ka jungi ka ba isakri hagan ka constituency jungi ya khot ka naging junga beliau ka ki na Christmas bat ban haji arab ya pi bat ngakemah gidi singi kita yo hapor pengawan ni April nga dang sange bantit skra kuai te don langut songut ki badok ba gitu ki kintai samla ki wiawan mare sanga kyong mama ngimpat junyo bam ki Christmas ta jingim ngisu ngim junyo bam ke nomor bagi di Badung ngim kotbor bantit ngidon sim kek mama na pi ta kanau mata kan tiga khot no hayeng te hakana ka ski kadon guna Christmas card ngin sai kum ko jugar ku punya bu ala jong jing tia menemu jing wai te ni airu na kana ka MLA charitable council ka jungi lembaga discretionary grant ka baboro nru put ki MLA ngi arpo lak ka achis nem tenyo lang alamang na banta jong pi kapisa iwe ciing punyo 8,000 tengka ba pilihan titkik ba kamhe ba punya ya di Christmas boro ciing udon rukhaw ga ubrut chut binyat udawai chut binyat ru tungin ai karang ba ngilong ini hagap Christmas hadu New Year ngilong ki bakut tenang ta kadon rukhaw ukum penyang udai kasini kamlu kabandap hadu nadu Christmas hadu New Year bapin ya bampahu ma tenginum perslam syo ta sai sien ngai ku lebing api baro but menta ya kitu yakini ki kerteng kiba ngala yo abadia kran bot baro nyau dorbar snong ki rong ba snong bakin jet ya pi ki baduk ki bekrudu halagi jong ki dorbar snong bat pi layawan ai ya kerteng ya ke ipik hangne te menta ginsa sam no ya pi bat hadin balaya sam ngin ai pidia kin saya penya na nakaliang jongki ngin ai nak pisah bukan nak katchwa nang tu bat ukhaw kamlu sini burchut benyat dawai chut benyat udai kom penyang pat saya sim nang tai nang ta ngasu ai jingmut itu ki biasa marjan hapur pira ini kitiar te sobha pira banya wai no yui taxi nomor ibai taxi la don lang ne la don pindon kam say na pla Christmas masuk kapasan ke bapoho pahai hak pangimbu jing duai ngi la bandon haki balang baper re ngia burom ya borok ki nyam ya borok ki balang ngi bu jing duai karang ba aga jingim go jungi man gasngi bangin yo yang jingkot jing khia ngin yo ya kana Christmas ka bangin rakhi daga jing kemen daga jing suk daga jing samar ki
baru ka jing duai mar ka liang ha ka bak hitu ki ba ya don ha ka puli kadang lieru kini aban pas ba kitu ki ba pang ba stom kin kot kin khiang irai na kubor bar kitu ki ba duk ba kerdoru blen kurku ba un kin teu ya pi ha ka yo ka kot ka jong pi ba pila ba kerja ni ladi ya ki khun kiti ka yen ka sem nga don borobor ha senda jong pi kumwa meli kumbo bijuyawan haying kamtam ki por ba pi play school bijuyawan ban pan ki baikot ngatip nomor ngade wa kha ba he lang pi hang na ka sinong ba e jungi tang ki tu sisa ki baduk ki bakrodo ki banga ngai itu ki benjar ki wan ngam ju peletli ha ka por ko play school ki beduna ka baikot ka baisla ka bai school ka bai rung school kum gitu nanti ki bapang ki bastom ngam ju peletli ha pa piawan ngatip ki baduk basuk ki awan ha por ba don ki ba klat hayeng hasem ki ba it bathon jong phi ni ai ya ka kali ban kit na hospital saying na yeng si jakatang nanti ki beduna bai dawai ibaduna hakijing nga hakikam hakijim jong pi don gi juruna ngadon manga wat kuslai ke juruna jong pi kumbu piawan katengkong yeng jonga arput sagun ta ka pri na ta jong pi mo jong gi elam nyam gi ba per ki hikai yang i ba hakijim jong i man gasi ngai ladi ngai o ji hikai na ki nongelam ba nyam gi ba per ka ba kongsan hakijim jong i kolong hakaba pi ki men step marsin ki bu ye jing duai but shua ba pintia bu jing duai kini gidi dawai ke ba klan ba kiban ai kiban yarap ban yada ya nga ya pi hakijing im boban kaski ta hakijing im boban kaski ka jungi kat bau blei rang bu engin ka perthai kan mau ba kumbo uparing wong let us pray for each other to gini duai markel yang kublei shibun ublei jing sa kur khu ya pi kublei